bala sanran lam ye EMDC bedon burom jungi badro ibalandro bat ki party workers klem dajer kerteng hangne ngapriang sombhai phi baro ki para rung basnong rugi baidon lang hagne kapor ngapriang sombhai phi baro kat ki bangi don lang hangne kiri rung ba jong kasnong kilong kimi kiseng long kimi kiseng samla bat baro kilong kimi kilong kpa lei ubay penla yang ni baro akan kapor hamtam ya kasnong himpala terpang ya orang ba snong ibadon kabenta ka bakrau na kabenta ban peniai baik ya kasnong kathau ni ai khuble ya kasnong ka jongphi baro ai khuble snam thmai ru ka jogo por ya phi langba ka ne kalat ka bangi am ta step ya ai khuble ya ki nong elam ki jongi nadu i ba Agustin walang iba Primus langdo iba Alandro ba Las iba Budur nang ta ki rang ba snong iban wan lang nadu rang ba snong khamar ban pendep hok ya ka ngai khuble ye phi na ka banta ka ne ka jing tri hok ke jong phi ka ne ka kap ba ngi kermen scam ba ka ne ka lat jing rap ki bana kaliang ka jonga nga persang ban rap sa ki snong ki thau kan long ka jing mentoy kan long ka jing kerkhu na ka banta ki jing don kam ha ka snong ka jong phi te ka ne ka por nga khot lang ya ki active member jong ka snong kini ki noyalam jong ka party ki jongi mangin sobha ban yawan lang hang ni mangin yok ban pli ya uni umau nongrim umau sa jingkan mau bat kumju ru bangin yok ban ot ya uni u ribon ha kana ka por pli ya kana ka perda jong umau taptik sa kisin kana ka por kadak bangin pli ya kana ka yin yin yok ban ot ya uni u ribon Lino ba seperti itu. Yang mana nu yuk? Oh. Ya, oh. Aku beli itu beli hak. Ini tiba. Blok. Ini dia tiba.